Nagi kai phot khubor ki blami ekspoutrek kulalungkat ajar penrio halor ka jingdan gawai ka jingja shot thomor Heprit kan thei badang khalai Snem karta hawai Rangbah obol live source Snem karta gawai ka snong ka bahaba ka jingpet ka Meghalaya police station kumda ka dorba snong ka penpau ka jingsosi bat ka jingbitar ka bakrau halor ka ne kat kum ka Kyrwoh bala pha da ka dorba snong law ba ki pajba ki penpau ba ka ne ka jingja omtang bakwan ra jing shap tiang khilong khana bari kan thei nrei ka penmi jingbitar Bacing persyak bakrau, haga mensim ki pajba abro. Haga bedi begini ke jingja, ke dorba snong lem keseng kentai, but village defense party, haga jingelang bagi la penlong, kila perdam juri ke ni ke kambaman. Kila kentu juri ke kenhun toket ki pulen, but pengkeloi ke jing toket. Waru iki bor ka an, bakin siam dik senjam bat Tyngeh persyak yu tayunong lek kambaman, bat pengat yu kendon kat kumbasya ka an. Kenang bakum gini jingja, kenam jashu ake emlang salang, ni kinu ki kamsniu, ki badan kini kisngi bomenta. Shushu ka Kyrwoh ka kentu ki pajba, bani teli ka jingile persyak i kambaman, ake emlang salang. Kenang bonwan ra ka jingeda ka bapura, lakalong i khilung kena, ni ki Rangbah kisan. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya